Ka West Jingsiat District Sports Association kala pinlong ya ka Jingpyrshang ba Sngi Halor ka Jingsiat Khnam nak Bynta ka Indian round category hakyang nang ba stadium Bynta ka Sngi. Palat art hongut ki samla kila penrung kerteng yala de bani shim Bynta kani ka program ai jing hikai. Ka jing thmu ba kongsan jong kani ka program kalong ban pen sngot ho bat kentiu ya ka jing ile kai siat Khnam hapdeng ki samla ki badon sap ha ki district ki badon ka jing sngotenat ha ka jing ile kai siat Khnam. Uba EMH pasa working president ka WJDSA ulamat pang Halor ka Jingpyrshang happening ka traditional archery but ka professional archery. Ka ihing secretary jong ka archery committee ulapin paw ka jingkermen shapang ka jingla jong ki samla na ka district minta ki don saungut ki samla ki bedang don happening ka jingsha pintbit ha ka Jingsiat Khnam. But house nam baladep la job ya shibun ki takma ka jingile kai beper. Mana si binang gani binang itu abad nang mi kena ci madon